ngai huble ya baro iwe piwe haka kateng ka batiang tam ka jong Jesus Christ ka banta begini ya bet ya ka digapor kalong ka jingshun da ki kynja-bynriew kisngi ki bangi lanang yai pendap ya den uble na ka posh ka por ka jingjat ka jingpra hakling ki jaka bat kiri ka parthai tang ki jingklumar bat ki jing kiwen ki jing omsnam ki jingele habang yu i kine ki i kumba ka jing sniu kala nang kam sniu kat banang me ki sngi Jesus le thulu paro ka gospel Matthias no apsau kat pakandai ka ba ong andakumta kini aino yapi haga shitam bat kini yapin yap no yapi bat pinlong ki bashun da ki kynja-bynriew kini kalong ka jing thulu pa ka ba Jesus u ya thulu pa shapan ki dak shua ka jingwan jong shapan ka jingshun da ki kynja-bynriew ya ki banget hau Jesus Christ ki balong ki Kristan bashisha bakin aino yaki hagashitam batkin peniap yaki habangi pet agini gisngi yaki jingshale ben ki babun ki Pakistan kamtam ki badan hagi wei pat kiri jong ka prathai don apdeng jongki kisha khang lan ban shakri lai lu kim yo shu kumba ki jiyo ki man yaki jing pen ship ding bat sha pen shitam don ru ki badu wat jala ka jong ka jing na ka banta ka jingen u jisu ula ya thu da ka bu ong la da ka prathai ka shun ya phi tip ba ka la shun ya ngaman shuwa haba ka prathai ka shun nginam sngo phala na marhaba ki banget bat ki ba shakri u ki don ka jingpan ya khlat na ka ta ka jingdum sha ka jing shai ta ka jingdum ka shun ya ka jing shai Apostle Paul tho shiki Philippi kal nong balai ko arpho ong namar ke jinglong traish nong jongi kalong happening open sha yang ni ba ka prathai kalong ka jaka ka batang shipor ngilong tang ki nong wei Henry ka jaka shong ne bat ka jinglong traish nong day happening ha ka ba uchi su ula kular ban lekre ka jaka happening day ka ni ka penlong ba ki banget ki bla yo ka jipan bat ki ba thama he Chris kila ino baro ki jinglong barem pada bagi kendu ki jing sha kan tai bat kren ki tin boman bat otno ki Henry ki batskem ki ka ba kila yo kasam ka blai pusa du khat pakha khandai du ko ki jinjin cha ro bohok kilong shibun Henry utrai upalai hagak tin du blai le thu kumnu ba ki laingut ki jiu ki bakan tai da ka basuk klam ship ding ya ka ban mani ya ka blai thau da ka ba da ka ksiar ka bala penyang ha ka pantha dura daus im ni bukhanisar namar ki tip ba ublei sngob ha us im ni bukhanisar ba tip ya ka ni ula sngob bitar shla ba ula hukum ban bread ha ka lawarding barhem Henry kini ki baskem ya ka jutang balete ba ublei uba shisha uba kishakri bakinam len ne damani kirak ngetskem ba ublei bakishakri ula ban pelaj yaki na kalawading kalaja ba wat la bread kalawading yaki la yo ipen ban bakiyat kai kading kamla ban penmasaw la yo i bakidan sawat usim de bukhanisar ula pertabat khat yaki bakin mi no nangta paula hukum yaki Bynriew berki kynja-bynriew bekim day ban kren ki tin bom day ya uplay baki shakri nama ula itu ba ulong uplay uba im bat uba shisha bat uplay uba don bor uplay udan ga bor ban pelaj ya lagi jom nakakti kinong shu jisu ong ngan pendan burom ya kita ki bashakri nga kumju aga jingim jongi gila bani kendu dan ki bashun ki banabar nenapo pat ki bakren ki tin boman ki wo daw hag bon rukam habang ya chaprang pa pi e utrai pi pla ba sakhi pat kit ya ka kam utrai wat ki pa pi e bat shania
ki shet kala ki ino wan am ship tieng ne phai den det na ka jing e to play u jisu ong to kemen bat shat kemen namar ka bainong ka bakrao ha ki pening yo dan ke be kendo kum gini ha ka jing im ka jong pi u jisu kular badu aibor lambau man simbu khoi da ka bo pha yo bon yaisa badu pentingen yangi ha ki por baro le si bun si phiyam ba chau mat haba marwe teng teng phis ngeu ba phim la ban sha ya ki jing sha le ben ki ba bun chan ani ki jing sha ban stom nang ban ta ke jing hen jisu angam ino kon swet ye phi hala ka si ngalor ka lembat phi itu blay ker kui phi anduai atrai blay haga kateng jisu kaburom nga ai shame ngi im haga por bal na yai pendap ya ke jing tho aktien jome yo i ke babun hagini hisngi ki jing shale ben ki jing shapan stam ben ki jing shun da ki kynja-bynriew hatale ki chaka par ki ri ka parthai try nga duai to ai bor bentingen yala ki jong ki briu ki jome dala uman sim bu khoi jome sumar yaki makin yai ne askem hadu ka bakot ka borome ai shame te ujis nga duai